Ya yu yu blay na kumta ka step ka bakodo ka ba ni leyoban penbek renti ya ka por ka ba ni yoban ai ya ka jing hikai ka jing sneng ba ka jing tip ya tin ka jong blay na man ba ni ai ya ki khon so trang ni dan kam ban tip ya ka an ka jong trai ya ka lenti ka jong trai kenamba ke barok din long ke babha ka chikin domi kum ibreu an puli tang ko wei ka khot namar ki jing slok ni nam penjrong na kam ta ki khunlong ngin puli na ka gospel jong Lukas telenong ka ba ar ka khot ka ba ar pro ar gospel jong Lukas telenong ka ba ar ka khot ka ba ar pro ar ka ba ong kum ni kila le lam ya u sha Jerusalem ya kaban penkentang ya u shautrai kila le lam ya u sha Jerusalem ya kaban penkentang ya u shautrai ki gini ki kita ki bawa lam ya ki kun shautrai ki dei ki kmi ki pa ke balapan khai gini gi khon kumta ka kamram jongki galong banwan ra gi khon sha Jerusalem ban penkentang yaki sautra ngi hanne kane gade ka sorong kam de ka Jerusalem Tenrei kane ka Jerusalem kade ka jaka jong ka to ka por ka bayau Jesu lakhayu ha Bethlehem Judea bat ka kmi bat ukpa jong u Joseph bat ka Mary ki don kata ka jing snotho ya ka te ka an nadu ka por Moses kabala kiu ter hadu kaya yung Jesu kumta ya kataka rukom nadu ka por Moses layay bat ya kalemba kirta baro de ki hajar snem kalong kati mayan ga plajong bleba ya kataka an ga labu nadu ki hajar snem ke belalino hadu mentah kapten kumju kalong ka jumayan bakra lam dadai ka babu dau blay degi hajar snem kam jinda la dono ndrei ka ktin ke jong blay ka ong ka wei ka ktin nau blay kam long klem ka bor ka don bor ban yaine hadu bakut ka perthai kumta mangi ki breu ki bala khai ni segane ka perthai ni yanti ni ya lenti ni kri hagane ka perthai kat shaba penpoi ni kum kapateng benreu ni ngimtip kapateng benreu dungi tenrai ne ai si bon jiru start kilawat jingtip hadu mentah ka basai kedar om padang bayatu ini kawan ne kumta isnautu kadega jistat bat ka bor ka jimayan jong blay ka plang hadu kata-kata bat ya ka hukum ka ktin ka jong u ru ka baong la ka perthai kandam no Henry ka ktin jong blay kan yalsa kumta haga ka por menta ni ki don menta hangne ka Jerusalem jungi ka dei ka taga jaka ka bangi don bat ka kum ka ktin ka jong blay ka Jerusalem ka jingmut jong ka dong ka jaka jong ka jingsuk Jerusalem ka dei ka kerteng ka jingmut ki kerteng ka don ka jingmut ka kerteng Jerusalem ka bomut ka jaka jong ka jingsuk ka tin nong wei ki ong Jerusalem mre haba penkalai ka syaka bagi snutu lang la ong ka
ka jeka jong ka jinsuk tega ketin ka jong blay kapan sisay ni bangintip naka ya ka jing mayan ka ba blay la ay ho apostol Paul ka ketin ka ba ong kumni ngap ngan pulay pi ka sitiu apostol Paul sa Galatia apostol Paul ong kumni Saul nang atun riwang Mrei kata ka Jerusalem kabahanen kalong kabalaylo kabalong kakmi jongi ken. Bat unong tho segi Hebrew kalanong kabakat ar kat kabaar puar laong kumni ulum sayon kanong ba ublay baim ka Jerusalem bakin jabanan. Ulum sayon kanong ba ublay bain ka Jerusalem kade ka jaka benen ka bakenjaman sim ka jaka benen bakenjaman sim kade kata ka Jerusalem ka baka jinsuk ka don kam bandon hanta pilas no tu ka jing mayan ka jong ublay kalong ying long sem kabalalong Jerusalem kata kade kajaka jong ka jinsuk dan sibon kibriu kibashim sting ya kane galong khalong man kibashim sting ya kane galong ying long sem kipalong ya kaying on kajaka jong ka jinsuk kipalong ya kaying kajaka jong ka dujok dan bun gibong ni kayin jong ngate kum kadijok hatu kum ki kun jong play kadai banong kum ta dan lele kam dei ban mi nak sentur ki reu play ban mi nak sentur ki breu jong play banong kayin jong a kalong kum kadijok to minum penjerong ai kata subatai khiyat dia kata di Jerusalem kajaka jong ka Jerusalem bat kajaka jong ka Jerusalem jongi hakane ka rukam jong ka jingmane blai ulum sayon jongi ka nong ba jong blai ni kade kajaka ka bangi pelong ya ka jingmane yo blai kum ta ka yeng bakantang ka jong try hang nong no badon ki yeng bakantang ka jong try ki pailang jong blay ki badan hangta baro ki de banlong ki bakentang ban sakriyo blay hangta kade kita ka Jerusalem bakan jaman sin ban yakren sapang ublay baro ki ying mane hangta ublay udon mdei tahang ni ublay udon baro ki caka ublay udon mrei kata ka caka Jerusalem kenong ba ublay kade ka yem bakantang jong try hang tau bleu don mau sensyar mau pek ya ki pailang baro ki badan halaki jong ki yeng ki jong try ki long nem ka jaka jong ka jinsu kane ka ba ka meri ku ko sapilale kade ka kamram jong ki kmi ki pa tinggal ngo ublay ha kana step mapigi kmigi pa phila pendep kana kamram jongpi menta kasni ban wallam hi khon jongpi how try ha kana step menta ka kamram jongpi phila le ka badde ka kamram jongpi ban wallam show try ban haba phi wallam show try haba phi don hange hin try mangikum kum ki breu ki bau blay ulapan kentang ya kan ka kam ni haban ay kita gaji syakri ban pendep ka kani ka jing syakri ban pendep ki kulung kum nga ong mene kawan nadu ka ya jong Moses da ka hukum blay la yo nau blay ya ki kulung baro alle kumno Moses labon ti yaki kulung banle kumta bon ki an jong ki kulung ngaku an pen mai pitang kawai bangin tip ya kate ka paten kumno kawan kata ka paten hadu menta
ngan pen kan mai pi sepang hakapor ka balong lengdo u eli lengdo hakata ka jaga ka bau sensar kumunong bisar hakata ka hima kapateng dong mosat ka hiar ter haune u eli lengdo ya ka ban batay ya ka hukum ka tin jong play bahkan ya sateng lapateng kata ka dawa koy hadu mentah ni ya dong uneu eli lengdo ubalong no senchar jong ki Israel kata ka por sau prosnem udon ha kata ka jaga ban senchar ya kata ka hima bat hangtau la le sibon ki kam ki bau blei la hukum ka balahia pateng na Moses ha kata ka por la don ki long kmi ki long pa ki badon lagi khon ha kata ka jaga la don u elkana bat kahana ki long kmi long pa baru blei kiru ki wanlam ki khon sha u blei ban IT hau lengdo bau le kumno kumboang kiri hundai dungi mensua bam judon lengdo kum ki Israel ngiong ki jer khon pitu asngau am kini ki long kmi ki bla rang ba ki asngau ka jer khon te ha ka pateng Kristan dungi mentate am desu jer khon pen kentang khon kumboang harani gospel Lukas pengila pulih lapen kentang usautra u eli hangka ulapen kentang ya u Samuel u khon jong u Elkana bat kahana kene kahana kalong ka kentei ka berriu blai ka baslem bha kalabat ya ka kerteng bat ya ka nam ka kentei ka balengki kahana kalayo ka nam kalane ka nam ju ka hadu ka por jenong temen lanyau ya ka riu kentei hagitu gi por dai ban long riu kentei mdei kum ka pateng ji menta ban long riu kentei ru ngim dai long lembot ki gibriu don gelok kemi hang nei ba long riu kentei mas ngoi te ndrei hagitu gi pateng mensuan ka kentei ka bang dan khon ki khot ka balengki bat ka don ka jing seola ran ha bagalek hang no nuru bandon kum ka ta jing long be ha ka por jongi menta kata kan darung su ka ta jing seola ran upole le wong ka bha pin song kum nga marwe dan sibon ki jisuk la sibon ki jisitom lu ki don klelang te dan ban dan tasilang la sibon kajing sitam kajing sukru kasinchar sibon habadan marwai habadan bertikun kajing sukru kadan kajing sitam ru kadan ki klelang baro ditang nam yet poya sita te kane ka hana ka ong kumne kumba utrai la ai yau neu khon hanga ngaru nga IT u show blay ka wan hau eli lengdo haga por jong eli lengdo kini kiba le gene ka kamniam kat kum ku to ka ai jong ki mencuan ki haban wan ra ki masih kertong ki lang somo kanda nek kum ku to mencua hadu menta tingi lagi jar menta kasi ngin lumar wei si kertong na pi ibawan hangne ka balang galarus pa sisnem de balang adap ki masih habdi ka daki klur sayo ka balang ndre ka jing mayang ba boleh penjat ha ka pateng dumi mentade pim wanra ga ba pim wanra kanong tang ka donut jong ga jing sngongo ka donut jong ga jing snokmen ba pin ong kumbaong ka hana ka kentei ga beriu blei a blei mela ai yau ne khon hanga kum tamadaga sngi nga ai o shame de tang ketahi ga jing ai jong pio blei ga step ka ba kodor rengkat ba ka jingim
jong pi ke bakot ke bakodor hakmat jong blay bat ya kata ka donut ke bapiwan ha ka yin jong trahang ne de tangu blay bayo iban batip mengi ki beriu tang na bar yo i ka riam ke bet jong pi oh la i tenat mereka donut jong pi utrai di amdan ke beri hakmat jong utrai hikmat jong trai dia halno don ka donut ka bajanai bat mau theo kat kum katara jor jong kumta kahana kaladap daga jins nyau yo blai kaladep IT ne kon so trai ong ka tin ka jong blai haba kala IT u so trai ulama ne utau kon jong ka Samuel ulama ne yo try hanta ong ke kitab ke ketien ke jong blai na kitab jong Samuel snutenat haban tip ya kata ke story jong kane ka jingjia ya ka jing IT ya ki kon show try hagane ka por menta ka kamram jong pi ki pa pilawan ra hanne ka kamram jong pi shibenta menta ka sni kalakut haga jingi dai bat kata ka bapi IT ya ikon jong pi shaublay maun simti yaki on pelong briu man briu yaki kat ka ba ulabuk mentah haga jingi jong pi wat pigi kmi pa pimtip kin long kumdo am dan mano uk pa ba ka kmi bantip une ukon ba ublay ahenga un salong kumdo am dan batip nyar bandon ha kepertai bandon ki batip ban sumudur mulung malate ki jimayan ki don mo ban sumudur mulung malah ki jimayan ki don gawe ki long kemi jongi hari kasi bai jongi kala de ka kemi ka bakam kerpang le sing labanong anda bakala khayau tau khon kayo i bau tau khon trong kata ka jing pen pau jong blai haka kom baong ka tin jong blai ka jing kren jong blai ya ki breu ha ka jing yo thia men met ha ka jing pos new ha ka jing tu pau ha ka jing bayan ke babon jat ki dan jing rukom kren blai ya ki breu ha ka ta ka long kmiu pen pau kum no bitip pen pau bau neu khon ubaka yo udeng dagi kpeng barok saudong kerendang jong bat ka don gaji pho gaji pernai neu khon ka ba flash bode kene ka kme kala sulngo balai neu khon long kumne tip un salong kumno kutang kumtai tip un long kumno Henry dabang ni ukun ulanang he ulanang san nakapor sa kapor unang kelau nang pen kajing long babha kajing long barangba kajing babriu kerenyeng kerenjat kajing babriu jo kan long kaba ityang hadu kata kayuang neri kasi udai kum beri balakha po Amerika jreng on dah bola he latip lut ke pertai barok bat sa ke jingken mahadu menta kata ka de ke kmi jong iba joy hakikat Islam jong kapateng menta kila rong gine gi jingtok gi jingtar ban yathu ite ke barok badashisha neulong breu bopla hakapor house name si hajar kendai sepak kalai leksha Amerika kasim bilat ke khot kerpang yu anam danu kon jong ka rikasi bai jongi ban leksha ri no way bakat kasim bilat nang te ban khot yauta unong India bawan sha Amerika abu lek hanta ban ya kenduk ya ka kala ipla ya gadur ka khmatu barabau kren hakmat kisim ki badan buram kila lengo i tin ke bami na kesentur jauh ne rangba habau kren
kum ta ni kasim bilat swa bakin ya klat hadim bakili songkai Islam kaong lu joy ngakwa ban ai ya pi ya ka boram bat ka kerdan na namar mengalak klet ban bu kentin kita gajin tho ke mengalayo nan ai pi ya kata ka kerdan ka ba top haga putih baro naga kti jom ka bansan kum ka ahor kum ka muhor kum ka muhor baga putih ban bakan tip uni briu bawan na po rindia ne mekalia la se to por finam tip mekalia yom na rindia hendrei ibaja yom kos in kenrat kuble nai ip hang tapin sngau to ia ka jing sngau red ubreu ku bahado kanno la da dei de ki we te kala long kan ne te kala bahasi bon ngan di pai salagarite ngan penitang da kan ne labian ka jing jonga nai mdan kam suban le ai kos in sngau ba ni pun ai ngakat kan ne kenno along briu beritam te kene gasim bilat kalalengok ngan u ni ubru tang song kum ta lele kalanang lengok susu u ni ubru beplan ubayakan nam ka bakrautam ubayakan nam ka bakrautam trek ban pediang kene kasim kadang gajing start haka kekuan pensanam ialah dia bahkan lek engkat bat kecim jong nu briu bekrau kong to kata penkelan ok kerteng jong pim de tang joy no James Joy Mahan Roy ka kerteng James jong ibajoy kam de ke balabu de ke kemiu pa nari kasi jong i ada kejing ai jong kene kasim bilat pula yo ika kerteng jim na kata kasim kumta kakmi haba kalatip iki baro ngange ngamtip hadukan no in jaumat in kemen baka jinyo i jong kahapor barang rit no kun kapoy haduk hanta hagan ni kapor menta kabenta ka bangapoy happy nilaklet nilaleg jingai nilapoi sur Amerika menta te lajan klet mo hangne te ke ai ka bangade ben ong ye pi nga pim tip ai ni ki kon ki bau bleu ai pi ai so try de ga donut baro sim ko try ni kon ai ya i hame idei jongme ndei su i jonga pilong tangki ayah jenang sumar suker ndei ki kon ki bapin yo kenti pi ki kon ki jing yo kenti jong try on ga ken jong play bala pule ni samla ki kon ki long ki jing yo kenti jong try pes no to hadu kata ka jing jeliu jong ga ken ga jong play ki kon jong i ki long ki jing yo kenti jong try na marka mensim ka padan hang di kon jong pi de ke mensim jong blai kalong ken ke bade ban piman rai ki kon so try ban IT ya kata mensim ko dor ke bade ke jong try IT ka so bat mau un pelong un penman ya ini kon bau blai IP in pelong in penman un pelong un penman mau ya i bain long kumno ngimtip kin long kumno hade na bot to try tip ya kata baro bat kecing ai jong blai ni kun jong pi to kin dap kerhai ke bon ai ngin chu dwai ba un kar khu da ka jing khu ka bau ibit kat kum kamon ka ba khu jong u hagan ni gasni manta pila pendet ni kambram ni ai mo yo blai kan det kan pen kan mau ya pi ya ka kambram jong pi gelong kmi long papat haga jingi dai bagi kon jong pi
hagapon ba pin sa pin pija ikipat nang ni sekman kega kamram ki kmi ki kpa pilakit kli ban walam ki sautrai pilakit kli ban IT ki sautrai bat menta ka sa ka kamram jongpi ba pille ayu ki khon jo pin nang ni sekman ka kamram jongpi galong ban sumar hok ban sumar khoi yaki ngan ai pi ka we ka dikot bat ka taga dikot ru ka ba khor bat ka ba hadu kata bat haba pinyo sneu ye ka diga dikot lada pimpat jupule ye ka pin sneu ba ka serkai hadu kata ban keren yengi ki pailang dong trai barok ki badan hani ka siti ka benengkong Timothy ka nong ka basan bat ka dikot ka ba pra ka ong kumni Henry lada uno ru sumar sukher ya laki jong kabamut ya laki jong ki jong uhi ki badai halayin lada uno ubang sumar sukher ya laki kun halayin ki baula penkha ula len ya ka jingek barla longkam sniu yau bonget ani hapanga pule ni dukat bonsin ngamudur ban ai ke jingliu ubriu bakam sniu ban yau bonget tangkat ke jing sniu bonget du msngula mudur suban batai nrela penyerengkat yau pa ubam sumar hok yegi khon ke bola penkha ula len ya ka jinget baru longkam sniu yau bonget hangno don ki kpa ki ba le kumta hangno don ki kpa ki ba le kumta ha kan no jaga bakidon ki de kita ki balas sniu runar tam haga perthai pelat ban yo bonget dang itu khanai ngadang dang mansisngi haga bi kendo haga wai ka seminar jongi tip ka poy kren hadu utau put bangan tip ya utau riu runar ba anda habala poy kataga kasni kaba an pasi ugat kum ka an unang penjab breu serkai baru breu ba bahaum judan kamban perkat breu dan perkat belai perkat be tangban pendep ya ka ba utmu ha ka jingem jo tangkat ta ka jingem jo wanong beri sini pertai ke ke bola le ki jingla ju ki ba kata jaka ka badon hanta ka anjung ka setang ka we galong ban supasi ban supen yap ba inu beriu ha ka ju ka por ha ka daga sni ka bade ka sni ya ka ban bo ya ka tarik ban pasi ban penyap inu beriu ki ong yu pidang dong kemi wong ngadang don ni ai galat ya pi ni resmi ba pin khot ye mei jong pi shwa bangin pendep ya kan ni resmi kabala bu tarik ya pi da ka an badan guram mam don len ti ai shu na kam ta jong pi ban lat nang ni sedang kata ba pin lek se ba kut ki jingem lai khobor ya kemi bakan wan lawan kakmi ban pet yau kun hariyet kabasai bha kabarban kat kai ukuliru umpai ladaudan pistol hapo jaka bosong ni kun runaru kayit kampai su unsiat kuli kasai kat kata jirban ya ikum hani ya kakmi ka don hanta kmat kayit ban kren kadul ngam tip hadu kanu kan jau mat kan kemi banong kokon ngawan kren kado ye pi
Len pi dan hadukan ne kan ne ke jingim, pilong hadukan ne ke jingim. Ngalas neng ngalak rau pi por mengadang kai pi. Mre hadukan ne ke por pilek kum ne. Balakot jingaban kren kadu ipi de giktin. Usim musikret uba jerong. Ubu hasen tu. May ngalahun ngalah pendek iki kamram barok. Ngam don jing ngawit esyu ngalah kemen ngalah pendek iki kamram. Ani ngam lamudur ke danu tau briu hadu kanno hakmat ke kemi ban ong ha kata kapor. Kemi ngatrai kat badang lak ke tin ban keren bagi umat. Ka kuble kaddo yu bahkan leno bat yau dia kata kasmi ke bakado tang sumi ke kemi tang kendiat jam kini kita balaap lepa kila syuaib syukuli jar hado kata kajik no breu bom somar soker ya laki jong ulong kam sniu ban yo bomnet bakab sniu tam yo bomnet deu tau balen ya ka jinget hakmat jong trai jisu u jisu ong ye gini kentin ka gospel jong Matius sipau belanong ka dekat ka balai peulai no ban len ya nga hakmat ki breu ngarungan lenu hakmat ukpa jongau bahabeneng kong tau breu ban leno anang pertei u jisu hangte badan hakti kamon jong bleru unong yaune ngam itu sha du jagding kino kebela lendet ya angkaktin de jong blei kabakut kan long hanta long gajing im ko bas notrim hadu kata-kata tengala ai pi gajing seneng kepala kampalat si piun nomudur ban mi gajing seneng ban ken mau kat ya katamo re ngapen ken mau pi ken aba pila simti gi kon to pi ken mau wat lendet su lano sumar hok sumar sukar hok gi kon kan mau wat len ya ka jinget lada pila len ya ka jinget pila long lepa ke bala rem hakmat jong blai bal hakmat jong blai un sekentaken harga por un len hakmat jong pa no am kini ngam itu unengam itu no ngau pa jong tau tangalapan gentang yo kun hai yang mana hasil kam ada ukpa jong ta ukun jong pium dan jingit kli pie kini ke kun jong pi barok kenam dan jingit kli pi kini pa wat kini lentin nama pi pen kenang ke kun pilong riu blai lada kata ke jingim bom riu blai jong pi ka sahi kum ke jinglong ke bapila long hakmat jong blai pen saja entat de kini ke kun jong pi ke bapi IT utrai utrai sinti yaki utrai unker ko yaki utrai un pelang breu un penman breu yaki utrai un tau dori kerenjang jongki bat ka jing duai kerku kerdo jongi ya kini ki kon jong piru kan lo halor baki yo pediang ya pedi ko ke jing em jongki kini ki kon jopi kidan sa haga kamram haga kti jong pi kat baki dan rit hado baki don karta kaba on pelaj pinha pelaj no yaki bakin im laka jong ke bor snau tu to kum syaarim sya Amerika te kat kum ka jing tip te kat prasnem ki kun ki kila pelaj lai lo yaki kila swing ya kan ka pertai kat baki mon kat baki don lenti la pelaj neki kemikik pa Tenrei ka rukom ke jeriu jongi te kat baki kon gidang song haying la kilat samla temen ru
yang deh ki kon hayeng jadi senen jeng kerau kadang yai sahi mrei ki kon ki baladon hi la ka jong ka benta jong ki onda ba ki ladon itu ki kirta jong ki baladrong ki la shim la ka jong ka jing ki klipat te phegom ki kmi ki pa ki bala le ya ga ne ka benta na beta ki kon pi la le pha blame gar khu pi blame lor kalembat pi ai ba ka gm jong pi ki kmi ki pa kan pendan buram yau blai sa ki kon ki ti jong pi sa pejak ki kun jong pi galen ti jong trai wat kelet ya ga an ba kan jam sem dan si bon ki long pa ki bakan mau ban kit kli ki kun tang ya ga ne ga met pen biang ka spa peu pen biang ka bam ka di pen biang ki ek baron rei theo ka tarajur hok jong blai ka jing long man sem klem dan di ai long kum ka dor bula ke sindrong ka bom dan chim wat ade ki kun jong pi ki long kum ta pi ki kmi ki pa ki kli ki kun jong pi ban ya lam ki se ka yeng ka jong trai bakin tip ka an ka tin jong blai dan dom ki dang ret pule ke tin jong blai pelong jin duai ba ki kun jong pi thanam ba ka yeng jong pi kan long ka Jerusalem jong ka ta ka jaka ka ba phidan utran ka kui pi wai ya ka por hagba min yoban duai pen kentang no iki kun jong pi hagen ka step to try un kar ku iya kini ki kinten jong ka jing slap na kam ta ga ni ka jing pen kentang iki kun na kam ta ga boram jong blai amen